Ladangan ongi piba man lagasngi man lagi klimat haga jem jangi ipen ken ya ka shpokum bon na branch pipin ong kumno ka takala ban bang ipen ken ya ka shpokum habangi la pule dendet ya ka shpokum man laga tayo man laga sonde ina pule ya ka shpokum but bon na branch jangi ina la dendet ya ka shpokum kumno pila ban ong ba ipen ken ya ka shpokum hoj ngitip ba daga jintip jangi bon lagi hukum ka bang ipen ken man lagi klimat haga jem jangi mana gede habang post ya gawe ka community post hapo jong ka channel janga hakabang kali ya gawe ka jingli phi ka ei ko hukum ka ba bon na jangi ni penken bon ka ong pade ko hukum ka ar bon ba ong pade ko hukum ngon kong par kum ta ter kat kum ga jing skau jingi kat kum ga jing lap jingi hendre menta ka singan ni kran ni discuss ya kata ka benta ka ba khlem ga jing tip jingi kum no ni penken ya kata ka shpo hukum ya kata ngin ya discuss haga ni video janga menta ka singi ba kum no ni penken ya kata ka shpo hukum khlem ga jing tip ka jongi tungin sedang ku beli pi ki perlu bejeng apreng sombhai pi haga kerteng ke batiang tam bat ke bacanai tam jong unang plim jengi ujes kris manga ngade reming son bamon bat ngapedeng sombhai pi hapo jong ni ka channel jengi ka jing shai ka gospel haga ba phen yo shibon ke jing hikai haga jing de bat ka tin jong blai ka ban yara be pi ba phen q ba phen roy ba phen san haga jing im ka jing long ka ba kan jaman se ko topik jong ka video jang man ka si kum nong ni pen khen ya ka tarish hukum klem ka jing tip jengi ko hukum ko ban kong ka bangi pen khen ga de ko hukum ko ban kong hi ka ba ong menam yo ki we ki ble anor juma bon sen ka jia ha ka jim jingi ni pen khen ya ga ni hukum ha ga to ki por ka ba mun ba u ble u a ya ga ni hukum ha moses ha ki khon israel ha ga to ki por ka ri israel ka prathai bara ka we ki mane ya ki ble ba ponjaj don ki bru ba mane ya ble balong kum masi don ki mane ya ble balong kum ki ba ponjaj kumbangin long hagini kiski ba menta but kan don kata ka chance ba kita ki khun jong blei hakata por ki khun israel kila ban ngop hakata ka jing pan show jong ta ka bru don na plan jong ki ba myo khun shu don ki ba ong ki ba la ra phim da wai hauta blei la philei ban kenia hauta blei phin yo khun but la ra yo ya ka jing pang ya ka nu jing pang don ki ba ong ba kani ka jing pang jong phi ka de ka jing pang ka ba yo no ta blei habalik pat hauta blei ba phen kenia khanang ma phen la ban yo ya ka jing plat ba phen la jang ni jing pang ka ju ka jia hakini ki jing im hakini ki ski hakini ki juk jongi mentaro bon sen ka jia ba habang ni shitom ni myo khon dan ni bon da ki jing shem jingi ha ka ji im jongi man la ski dan ba ong ni ba la rangi le komta la rangi le hauta ustad hauta ubru uba ai dawai ngin yo ya ki khon jongi ngin yo ya ka jing ko jing hia bat kumta khlem ka jing tip jongi ngin le ha ki ta ki start khlem ka jing tip ka jingmut jingi ban le ban shim dawai ban yo khon ban yo ya ka jing ko jing hia henry utu ustad andala poi hantu u mane yo ta ble jong uhi u od je ki peleng u od je ki merak mereng ba pelong ya ka jing kenya bat haba pelong ya ka ta jing kenya kumta hangta ken ka wan kata ka jing pen kenya kata hukum kan kong ka ba ong menam yo ki we ki ble na nor chunga kata ka long ka jing pen kenya ka hukum kan kong dan ro ki ba ong nga ba ki pen kenya ka hukum ka ba sau ka ba ong henry ski mentre yiki kam jame baro henry ka ski ka ba hanyo ka ba dei ka ski sabaton jong trai hakata ka ski menam le ka e ru ka kam jame bon na plan jo pipen ong ba oi ni la pen khen pa ya kata ka hukum namar haga jaka bangin rakhi ya ka ski sabaton haga sin saturday ni rakhi pen panika haga sin sunday ya kata ngin mi discuss haga ni video mar ka long topik ka jrong ba ko topik ka bayar ba ni ya discuss ya kata ka benta haga bi par ki video ngan sawan rai phi ya ka video haga ba bale ni rakhi ya ka ski blai haga sin sunday ban ya ka barkhi ka haga sin sabaton ka bade ka sin saturday ya kata ngin ya discuss haga bi par ki video henry mentai tungin phai shwa shaga ni ka benta kumnong ipeng khen ya kata ka shpo hukum ka basau hoi bon na jingi da klem ka jing tip jingi klem ka jing skong tho jingi ipeng khen ya ka shpo hukum ublei wol ong ba nginam phinam tre ya ka no kam jang pi hakata ka singi henry bon na jingi ipeng khen ya kata hukum idon ki business ni tre business yelade ngile chi yeng mane henry ya kita ki business jingi tik penyai haka sing sunday don pat ki bru ki ba fix program ha ka sin sunday ki omba manta ka sin ga de ki res ni kumta ka de ka sin ka biang na ka manta bangin fix ya ki no ko program jingi ni fix ka program ka lawan de ka games and sport ro kata ro ka long ka pun khen ya ko shpo ko don ki por ba ni plan ya ki no ka jingle picnic ka jingle abam singba ha ka sin sunday ha sin jomble kan mau ka taro ka de jing pun khen ya ko shpo ko ni le dalam kai ki khon jingi haga sin sonde ni ong ba ka dei ka skin shong thai
kum ta ka de yang ni banlik hawai hendeng ong pi kata ka long ga ek ka ba bakla ni pen khenya ka shpo kum khlem ga jing tip chungi sumar bhai ni mar ka shpo namar ka sin sunday ka sngi ka de ka sngi ka bangi de ban mane yo play mentangin poi sya ka bentak balai ke kata ka hukum ka bangi pen kheng ba ha ka jing in jangi ka ba man naga sing par kata ka hukum ka de ka hukum ka balai ka ba ong kum ne men ong thala ya ka kerteng jong utrai uba uble jome men ong thara ya ka kerteng pi bon sin ha ka jing jangi ha bangi le ya ki nu ki kam in le ki kam sniu jangi ha ka jing mi le ki kam sniu tang ba benan kan mi tin jong bling oh my god klem kadon jumut gibentan kami kata ketin ngile ke kam sniu tang ba gibentan kami kata ketin teng gibru hakapor bakia dang ya dibu ai ya khalai hakapor bakile ya kinu ke kam sniu gibentan kam ya kata ketin oh my god klem ka jing song tho jingi giben khen ya kata hukum ko balai ka bau ble ong menam ong thala ya ka kerteng utrai uba ble jome kata kalong ke jimpen khen ya ka hukum ka jing ong thala ya ka kerteng utrai jingi mentah habangi phai ken get kham jeliu ya ni mentah habangi ong ka kerteng kalong ka eke ba ka identity ka jing khot yano mentah nga kerteng reming uble na kibriukin khot inga o ba reming kata ka de ka kerteng janga kumjuro habangi ong kristan ki nongbot jong u Jesus Christ ka kerteng jong uble ka kerteng jong Jesu kadan haka jingem jang pi bonsin haka por ba police ube yonong tu ong sange haka kerteng jong I'm stop in the name of the law upanan kam ka kerteng jong law ban pen sange yo tu briu bat la ta u tu briu phet ula ban siat yu ula ban le ya kinu do kam kat kum ka ai kum juro ka jia haka jingem jongi ni di ban kam ha ya ka kerteng utrai jongi taka jok ocean tour ni beton kam taka ni ka jok ocean tour ni kren ni ek ba bat taka ni ka jok ocean tour ni tim ya kibru kana ka ocean tour ka long ka jong play ni beton kam ni ka shi kam jong play ba jok por ban tim ya kibru kum tangi di ban sumar ba ya ka khtien jong ni fi jusu ha gospel jong Marcus lan ka ba khandai de khot ka ba life khandai ko ong kum ne what adong shu ya u na ba omdon ubale ek kam ba ha ka kerten jong ubale ro ek kam snu yanga fi ha ki art li de khot u Jesus Christ ong bangi pendon kam ne ka kerteng jong Jesus Christ pi habangi long ke Kristan habangi ong ke Kristan ki nongbot jong Jesus Christ kata ka kerteng jong Jesus katan haka jigim jigi pi menta hakini ke singi ka bang menta bon bhaki biru ki belong ke Kristan ka kerteng jong ki na ka kerteng Kristan tamba ki kam jong ki bat ke long mar persya mangi ki balong ki khon jong blek ki Kristan menengani akan mau ngalih hospital ban lesion dawai bakat bangan ang dang ying hang tang ap yala ka jong kapali ban shim ya ka tiket na po jong ka receptionist hakata ka por udan uta bru ba hakmat jonga ta ka kong kadang list kadang tho ya ka kerteng jong tau ba kong pi kerteng uno ba uta ba la ka layat tho ya ka kerteng jong ka snong jong anta ka kaliu anta ba ka niam jong pi ong bali pim tip mo kata ka snong jong ka long ka snong badap da Kristan Henry hadin bangala pek ka jinglong jong uni ba pat kam ikop bolong hukum Kristan usu pendon kam baklah ya kata ka kerteng uang kasnon jungi long kasnong badap tang dak ki Kristan Henry datangi pai pat ka jinglong jong kata kasnong pat kalong palat ban kita ki bru ki bam itu ya ka kerteng jong tra jungi nila bon sen bhai gane ni pengkhen ya kata hukum kabalai ka bo men among thala ya ka kerteng utrai bo boleh jome bon sen nila bha gini ki ski ba habangi shim ya ka kerteng jong itu ki accuse person hak bagi lek inu kam sniu habangi tho ya ka bai data jong ki ong na ongi ni ongi ki ke ka religious background ni dan bong di Christianity kim skon le rain ban ong bagi de ki Kristan tambah ki kam ki pat ka kam palat ni kam ki ksoi kum tangan ongi pi ni dewan husiar ba ya kata ka nam ya kata ka kerteng ka bangikit haka met jungi haka jigem jungi ka bamanda ka sngi nim skon le rain ba ni ong bangin ong ki dingi de ki Kristan tambah ka kam jungi pat long mar khong po kum tangi di ban husiar ba hagani ngar komrong ni pen khen ya kata ko kum chomble kan mau haba phi ong ba phi de ki Kristan phi di roban kup ya kata dur bhabru jong Jesus haga jingem jampi le ekanu nu kam ban long ka jing shai ba ban i ka berthai ba mangi ni long ki Kristan phi menta haba phi ong Kristan phi ya hieng sok jo ha phi ya hieng halunti ha sok pi kibru ong o pe ute kenyu de Kristan ubakit ya kerteng jong Jesus Kristan kerteng ubakit ya kerteng jong Jesus Christ haga jingem jong tang ba ka jingem jong opat kalok te man ka jamet ni labiu pon nala hatu kata kamde ka ba pengkhen ya kata hukum hat ka ba ong men mong thala ya kerteng utrai bo ble jeme kan mau bhai kene haba phide ki Kristan man ga sonde phile che mane tamba
hagsi gabawon pat nim tip ayu poplang ni kata ka kajing ke pisa ke bom hok ishim ni thep popla ni bada kata ka pisa bom hok ishim ni psa gi khon ni kata ro long pen khin ni kata hukum jongle menwang thala ya ka kerteng utrai boble jame kiwe pat ki hukum gi pen khin ki menom kelim menom to menom sakilam ler kita kiwe pat long ke bad long directly henda kini ke long ke long indirectly klem ka jing tip juni kata ka long petan kame Naskem perlu jangan pilih yo ya jeng hikai ke bakor nampak jangan ni channel jangan terasi ngin second do pi ha ke par ki video uble ungkur khui pi nakam ta ke borom jong ble tong ino onglang amen bat amen